Ki para bangeit ba ïeit kiba na la ka jong ka balang, bad ki para bangeit ba ïeit bad paralok na kiwei ki balang bad ki jaka. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng online bad ngi ngeit kan long ka jingkyrkhu lang ïa ngi baroh. Shuwa ba ngin ïoh ïa kine ki jingshakri, to ngin ïa pyndem lang ïa ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por ko Kynrad, ngi duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me U Blei U Mynsiem Bakhuid ha kine ki jingmane, ki jingïaroh, ki jingpyndonkam burom jong ngi kum ka balang ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Bad kumjuh ruh ko Trai ba ngin ïoh ïa ki jingïasyllok na ka ktien kaba khuid ka jong me. Ngi ngeit skhem ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ngi ngeit skhem ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Bad kumta ko Trai ngin san ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Bad kumjuh ruh ko Trai ngin lah ban neh skhem ka jingngeit ka jong ngi ha me, uba long U Trai Jisu U Nongpynim u jong ngi. Kine ngi nguh ngi pan ha ka kyrteng kaba donbor kaba thiang U Trai Jisu Khrist. Amen. Shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingpule na ka ktien U Blei bad jingduwai na i Mrs Tabitha Grace Lyngdoh, to ngin ïa shim bynta lang bad ki jingrwai pynrhem mynsiem kaban ïalam da ka praise and worship team. Lam ïa nga, Trai Jehobah, pilgrim lyngba ka pyrthei. Nga nga tlot ma me, to ai bor, btin ïa nga na kti isynei. Lam ïa nga, Trai Jehobah, pilgrim lyngba ka pyrthei. Nga nga tlot ma me, to ai bor, btin ïa nga na kti isynei. Katba nga im, katba nga im, the a the la jingai ei. Katba nga im, katba nga im, the a the la jingai ei. Ai ngan dih ka um ka jingim, lei lei ngan ym sliang shuh. Ai ngan bam na mana gospel bad nukpu ka jingim ruh. Katba nga im, katba nga im, ngan ym, ngan ym sliang shuh. Katba nga im, katba nga im, ngan ym, ngan ym sliang shuh. Ynda poi ha rud wah Jordan, jingsheptieng wan ai kan wan. Lyngba jingpyllung ïit rim, Jisu wan ma me ban tang. Haleluia, haleluia, junom long ha ri Kanaan. Haleluia, haleluia, junom long ha ri Kanaan. Kum u keirang bad rang, ïa wa U Mynsiem jong nga ka thrang ïa me. Trai, me long jinghundo-nud jong nga, nga thrang ban mane ïa me. Mynsiem ka pynneh. Trai me long jinghundo, nud jong nga nga thrang ban mane ïa me. Me long u lok jong nga, ba jan eh wat la me, me long u syiem. Nga kham ïeit ïa me Trai ban kiei kiei kiba ha pyrthei. Trai me long ka bor bad ka stieh, tang ha me Trai mynsiem ka pynneh. Trai me long jinghundo, nud jong nga nga thrang ban mane ïa me. Trai me long ka bor bad ka stieh, tang ha me Trai mynsiem ka pynneh. Trai me long jinghundo, nud jong nga nga thrang ban mane ïa me. Hashwa ba ngin leit ha U Blei ha ki jingduwai, ngan pule katto katne ki kyntien na ka ktien ka jong u, ïa kiba ngi lah ban shem na ka shithi ba ar u Paul sha u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7, bad kumjuh ruh na ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6 bad 10. Ki kyntien kiba ong kumne. Namar U Blei um shym la ai ha ngi ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei ka jong ka bor, bad ka jong ka jingïeit, bad ka jingleh adkar. To phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti bakhraw ka jong U Blei, ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Ynda phi la shah shitom khyndiat por, ma u hi keiñ un da pynjanai ïa phi, un da pynskhem, un da pynshait bor. U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien. To ngin ïa duwai, ba ngin ïa duwai. A Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka bneng ka long ka khet ka jong me, ka khyndew ka long ka jaka ïuh ka jat jong me. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad, namar kiei kiei baroh ki jingpynlong, ki jingdon ryngkat ki jong me. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingkhuslai, bad ki jinglyngkhum jingmut jong kane ka jingim, ïa kaba ngim tip, ïa kaba mih bad kaba sep jong ka lynti jong ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha kum kane ka por ko Kynrad, ngi dang ïohsngew ïa ki kyntien kiba don bor ki jong me, ki kyntien kiba pyntngen ïa ngi, ïa kaba me la ong ba ngin ym sheptieng namar me long ryngkat bad ngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. To ai ba kine ki kyntien ko Kynrad kin shong sah ha ki dohnud ki jong ngi, kin long ka jingkyrmen ïa ka jingim ki jong ngi, ba ngin ïasnoh ha me bad ha ki kular ki jong me, naba ki kular ki jong me ki long hooid bad amen. Trai, ha kane ka por ngi wan ban buhti ïa iwei pa iwei i mynsiem iba kordor, ïa ki khun ki jong me kiba ïeit ban shakri ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Khamtam eh ruh ïa i pastor bad ïa kiwei kiwei ruh ki shakri ki jong me kiba ïeng ha kane ka khyllipmat ban sam ïa ka kyrteng kaba, ïa ka ktien kaba im ka jong me, ba kaei ka khubor kaba mih na ka shyntur ka jong ki kan long ba la pyndap da u Mynsiem jong me, bad kaban plie jaka ïa ki nongsngap baroh ko Kynrad, ba ngin ym long tang ki nongsngap, hynrei ki nongleh ïa ka ktien kaba im ka jong me. Ngi buhti ruh ïa ka ïing ka sem, ïa kiba ïeit kiba thon jong ngi, ïa ki nongtrei ki jong me ko Kynrad, kiba shakri ïa me ha la ki jong ki jong ki bynta, kiba me la khot kyrpang ïa ki na ka bynta ka kam ka jong me. Hooid Trai, ïarap ïa ngi ba ngin ïeit ngin burom ïa ka kam ka jong ki, ba ngin buhti ruh ïa ki ha ki sangti bynbor ka jong me. Trai, nga duwai ruh na ka bynta ki rympei ïing Khristan, ba ki jingshakri jong ngi baroh la ha kano kano ka jaka kiba ngi pynlong, hynrei ngin pynlong ko Trai Jisu ba ïeit da ka dohnud ka jingshakri jong ngi, ba ngin shakri ïa me ha ka mynsiem bad kaba shisha. Shim ïa ka por ba dang sah baroh, ngi aiti ha ki sangti bynbor jong me, namar U Jisu ngi pan. Amen. Ngi don ban ai khublei ïa ki para bangeit kiba noh kylluid sha ki kam, sha ka kam U Kynrad, Bad U Blei u la kyrkhu, bad ngi la ïoh ban pyntyllun ïa ki kam ka balang kiba donkam, bad kyrpang ban ïarap ïa ki para bangeit ba ïeit kiba donkam ïa ki jingïarap ka balang ha kum kine ki por, bad ruh ïa kiba pang kiba shitom. Ngi la lah ban leh kumta ha la ka jong ka balang, bad kumjuh ruh sha ki mission field ha ka Ri Khasi jong ngi, bad kumjuh ruh ha ki mission field kiba sha kiwei ki jylla, ki mission field jong ka balang. Ha kane ka por ngin mane ïa U Blei ha kaba ngin ïalum noh ïa ki jingainguh, bad katba ngi dang lum ïa ki jingainguh, ngin ïoh ïa ka special number na i Miss Haka Melam Phylla Mawroh. Ha mynbarim U Blei la thaw ïa u briew, bad u la ai ka bor ban jied ba bha ne ba sniew. Hynrei haba jingpynshoi bad jingbrai ki wan, ha jingtlot u la shah lynshop, ha ka pop u la shah bat. U briew u long aïu ba me kynmaw, me khmih ne ñiew ïa u ban pynkhraw bad ban buh ha la ka dohnud ïa u. Man ki khyllipmat me wad, me tynjuh ïa u briew ba na ka pop un phai, burom Blei ban pynkiew bad da jingïeit ba jong me ïa ka dor ka pop me la siew. U briew u long aïu? U briew u long aïu? Mynta ki por U Blei u plie ïa ka lad, ïa U Jisu sha pyrthei la phah, ïa u bynriew ban wan wad. Hynrei u briew u dang ïohthiah bad dang shu khor. To kyndit noh ko hynmen para, ïoh lap bad dier ka por. U briew u long aïu ba me kynmaw, me khmih ne ñiew ïa u ban pynkhraw bad ban buh ha la ka dohnud ïa u. Man ki khyllipmat me wad, me tynjuh ïa u briew ba na ka pop un phai, burom Blei ban pynkiew bad da jingïeit ba jong me ïa ka dor ka pop me la siew. U briew u long aïu? U briew u long aïu? U briew u long aïu ba me kynmaw, me khmih ne ñiew ïa u ban pynkhraw bad ban buh ha la ka dohnud ïa u. Man ki khyllipmat me wad, me tynjuh ïa u briew ba na ka pop un phai, burom Blei ban pynkiew bad da jingïeit ba jong me ïa ka dor ka pop me la siew. Ngi don ban ai khublei ïa i Miss Hakamilam Phylla Mawroh na ka bynta kato ka jingrwai. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha ka jingshakri jong phi lyngba ka sap ka talent ba U Blei u la ai phi. Un nang kyrkhu ïa phi ha baroh ki bynta ka jingim jong phi, ba phi pyndon burom ïa U Trai U Blei jong ngi. To ngin ïa duwai ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh. U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, baroh kaba ngi don ko Kynrad me ai ma me. Baroh kiba ngi wanlam ruh ko Trai, ki dei ba me kyrkhu ki jingim ki jong ngi. Ba kane ka por ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me, ngi kyrpad ïa ka jingpynkyntang ka jong me ïa kine ki jingainguh ki jong ngi. Bad to kyrkhu ko Trai, ba shano shano jong ba ngi pyndonkam kin long beit na ka bynta ka jingpynsaphriang ïa ka gospel, kin long beit na ka bynta kaba pynkhlaiñ ïa ki snar jong ka balang, kaba pynïar ba pynjrong ïa u tyllai jong ka ïing jaiñ jong ka balang. Ki jingkyrkhu ki jong me ko Trai, shano shano sha ba ngi pyndonkam jong ngi, bad kine baroh tang na ka bynta ka burom ka jong me marwei. Kyrkhu ko Trai ïa u shakri u jong me, u ban sa ïasyllok bad sam ïa ngi na ka ktien bakhuid ka jong me. Ba kita ki khubor kiba ngin ïoh kin long ki jingbam ïa ki jingmut ki jong ngi, ïa ki mynsiem ki jong ngi, ban long jingkyrkhu ïa ngi ko Trai. Ngi ai ki por ba sah baroh ha ka jingïalam ka jong me ko Trai. Bad ngi ngeit skhem ngin ïoh ïa kita ki jingkyrkhu baroh kiba ngi la kyrpad. Ïa ki jingdonkam kiba bun kiba ngi donkam me tip kham bha ma me ko Trai ïa ngi shuwa ba ngin pan. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem baroh kiba lum ïa kine ki jingainguh ha kane ka por. Kyrkhu ko Trai ïa ki kam ki kti jong ki, ki jingkoit jingkhiah, ka jingda ka jingkiar jong me ïa ki. Kumjuh ruh ko Trai ïa baroh kiba ïoh ban peit ïa kine ki jingshakri lyngba ki mobile phone jong ki lane ki television ki jong ki, ki jingkyrkhu ki jong me ha kano kano ka jaka kaba ki don, baroh ki jingdonkam jong ki. Kine ngi nguh ngi pan lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Mynta pat ngi la poi sha ka por ha kaba ngin ïoh noh ban sngap ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei na u pastor ba ïeit jong ngi, Reverend G.S. Umwi. Bad shuwa ba ngin aiti kane ka por ha u nongkren, ngin ïa rwai ïa ka jingrwai kaba 135 na ka kot jingrwai kaba thymmai, 133 na ka kot jingrwai kaba rim. A to kren ba jemnud Jisu, ki ktien jong me long umsoh. A to kren ba jemnud Jisu, ki ktien jong me long umsoh, kiba la pynmih ka jingsuk kaba dap da jor baroh. Ka jingsawa, ka jingpynlong, ki jingpynshoi to bad bam. Ha jingsawa sngewbha jong me ki jem jai jai ki dukh. Kiei kiei ba itynnad, kiba bang ruh jong pyrthei, ym lah nujor bad jingsawa ki ktien sngur ka jingmap ei. Ai ngin sngew jingsawa jong me, ka jingsawa ba don bor. Hapoh jong nga ka dohnud pynmih jingsuk kaba kor. Ong ha nga ba me long jong nga, ong da ka ktien kaba shai. To pynduh ka jingartatien, kren ha nga, to kren ha Trai. Ai ngin ïohsngew kawei ka ktien kaba mih na bneng hi. Ki jingsheptieng kin jajunom, jingsuk bymjukut kan mih. Ki parabangeit ba ïeit bad ki paralok kiba ïasnoh lang bad kane ka online worship service ha kane ka nohphai sngi. La ki ïing ki sem jong phi ne hano hano jaka ba phi don, nga ai khublei ïa phi lang baroh ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ka phang jong ka jingkren ka jong nga ha kane ka nohphai sngi ka long ka um kaba im. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong ba 4, ki dkhot 3 haduh 18. Ha Gospel ka jong u Ïoannis ngin shem ba don katto katne ki jingïakren kiba jrong, kiba la tip kum ki discourses, kiba ngim shem ha kiwei pat ki Gospel. Kum ka nuksa ngin shem ïa ka jingkren ka jong u Jisu bad u Nicodemus. Ka don ka jingkren ka jong u Jisu bad ki para kynthei ka jong u Lasarus. Nangta ka jingkren ka jong u Jisu bad ki synran ha ki lynnong 13 haduh ka lynnong 17. Bad na ka bynta kane ka khubor ha kane ka nohphai sngi, nga kwah ba ngin ïa peit ïa ka jingkren ka jong u Jisu bad ka kynthei nong Samaria. Bad namar ba kane ka long ka bynta kaba jrong, nga la phiah ïa kane ka jingkren ha ki artylli ki bynta. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong, ba ngin sa peit ha kawei pat ka taïew ïa ka bynta kaba ar. Ha kawei ka sngi, u Jisu bad ki synran jong u ki dang don ha ka lynti jong ki na Judia sha Galilea. Bad ki la ïaid lyngba jong ka Samaria. Bad ynda la dap kumba shiteng sngi, ki la sangeh ban shong jahthait ha kawei ka shnong kaba la tip kum ka shnong Sikhar, kaba don hajan jong ka jaka kaba u Jakob, uba long u ksiew jong u Abraham, u la ai sngewbha u khun jong u Joseph. Ngi pule kitab Genesis lynnong 33, dkhot 19, 48 bad 22. Bad ha kata ka jaka ba u Jisu u shong thait, ka la don ruh kawei ka pung kaba la tih da u Jakob. U Jisu u la thait na ka jingïaid lynti kaba jngai, bad u la shong thait hajan jong kata ka pung. U la don marwei ha kata ka por, namar ki synran jong u ki la rung sha kata ka shnong ban thied jingbam. Katba u dang shong hangta marwei, ka kynthei nong Samaria ka la wan ban tong um na kata ka pung. Bad ba ka la wan hajan hangta, u Jisu u la ong, "To ai ha nga ban dih." Mar shu ïohsngew ki jingkren ki jong u Jisu, kane ka briew kaba ithuh ba u Jisu u dei u Jiw, ka la lyngngoh. Namar ka sngewthuh ba ki Jiw kim kwah ba don kano kano ka jingïadei bad ki nong Samaria. Kumta ngi pule ka lynnong ba 4 dkhot 9, ka la ong kumne: Ynda kumta kata ka briew ka la ong, ynda kumta kata ka briew kaba long ka nong Samaria ka la ong ha u, "Kumno me u Jiw, me pan dih na nga kaba long ka nong Samaria?" Phi ki para bangeit ki paralok, kane ka jingpan um dih ka jong u Jisu na ka nong Samaria ka long kaba kham pher namar artylli ki daw. Kaba nyngkong ka long kane, u rangbah Jiw, khamtam lei lei lada u dei u nonghikai lane u nongïalam niam, un ym ïakren para marwei bad kano kano ka kynthei lada u lah ban kiar ban leh kumta. Bad kaba ar ka long ba kane ka kynthei ka dei ka nong Samaria. Ki Jiw bad ki nong Samaria ki isih iwei iwei pat. Ki Jiw ha ki sngi ki jong u Jisu ki ñiewbeiñ, ki ñiew ba ki nong Samaria ki dei ki briew kiba kham poh, ki dei ki briew ki bym don dor. Ka history ka ïathuh ba haba u syiem Assyria u la wan jop thma ïa ka hima kaba shatei ka hima Israel, ki la wan ban ker kut bad ban jop ïa ka nongbah Samaria. Bad ynda ki la jop ïa ka, ki la wanrah ïa ki nong Assyria kiba na shabar ban wan shong wan sah ha Samaria. Kumta kine ki khun Israel kiba sah ha Samaria ki la shong khakhlieh bad kine kiwei pat ki jaitbynriew kiba wan nabar. Te kumta kine ki Jiw kiba don ha ka hima kaba shathie, kiba don ha Jerusalem, kiba sngew ïa lade ba ki long kiba khuid, kiba kyrpang, ki ñiewbeiñ bad ki ñiewpoh ïa ki nong Samaria, ki ong ba ki dei ki khun shiteng. Ba kumta lada ki donkam ban leit jingleit na ki thaiñ Jerusalem sha Galilea, kin kham jied ban shong da ka lieng, ban jam sha shiliang ïa ka wah Jordan, ban kiar na kaba ïaid lyngba jong ka Samaria. Bad lada ki ïakynduh haduh ka lynti ïaid, haduh jaka, lada ban shong bam lang bad nong Samaria, ki Jiw ki ong long ba ïashong bam bad ki briew ki bym khuid. Kumta haba kane ka briew ka la ong, kumno me u Jiw me pan na nga ban dih? U Jisu u jubab kumne, ngi pule Ïoannis 4:10. U Jisu u la ïathuh, u la ong ha ka, lada pha la ithuh ïa ka jingaiei ka jong U Blei, bad uei u long uta uba ong ha pha, to ai ha nga ban dih, pha hi phan da la pan na u keiñ, te un da la ai ha pha ïa ka um kaba im. Ka jingshisha ka long, ki paralok bad ki parabangeit ba ïeit, ba u Jisu u la wan ban ïashem khnang khnang ïa kane ka briew ha kane ka sngi. Nga ngeit ïa kata. Namar u Jisu u don tang khyndiat ka por, lai tylli ki snem, kano kano u Jisu u leh, shano shano u leit, ka dei ka divine appointment, ka dei ka por ka jong U Blei. U la jied khnang ïa kane ka por, ha kane ka por shiteng ka sngi, ban ïashem marwei bad kane ka briew. Namar u kwah ban ïathuh ïa ka shaphang ka jingaiei ka jong U Blei. U kwah ban ïathuh ïa ka ïa ka jingaiei jong ka, ïa ka jingim bathymmai kaba u don ban tyrwa ha ka, kaba u khot ka um kaba im. Ki nongthoh history ki ong ha ki sngi ki jong u Jisu, kano kano ka um kaba tuid na ka wah, ki shim ba ka dei ka um kaba im. Ki shim ba ka dei ka um kaba khuid kaba biang, ban pynkhuid, ban purify ïa ki kti lane ki tiar ki tar kiba pyndonkam ha ïing ne kiba pyndonkam ha ka jaka mane Blei. Hynrei ha kane ka bynta, ka ktien ka jong U Blei, u Jisu u la pyndonkam ïa kane ka ktien ka um kaba im ha ka rukom kaba kham jylliew. Ka um kaba im ka mut ka jingim kaba ka jam mynsiem, kaba wan, kaba kyrsoi na u Mynsiem Bakhuid hi. Ngi pule Ïoannis ka lynnong ba 3, dkhot kaba 5. Kane ka um kaba im kam dei kaba tuid tang hapoh jong u briew, hynrei kaba mih noh ruh na u briew ban long jingkyrkhu ïa kiwei pat. U Jisu hi u la ong, lada uno uno ruh u sngewsliang, ai ban wan ha nga bad un dih ruh. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïai tuid noh na ka dohnud jong u. Hynrei kane u la kren shaphang u Mynsiem Bakhuid, ïa uba kita kiba ngeit ha u kin sa pdiang. Ngi pule Ïoannis ka lynnong ba 7, ki dkhot 38 bad 39. Hadien jong kane ka jingkren, kane ka kynthei nong Samaria kam shym sngewthuh ïa ki jingmut kiba ka jam mynsiem kiba don ha u Jisu. Ka namar katba u Jisu u kren shaphang kato ka um bam um dih kaba pyndonkam man ka sngi. Kumta ngi pule Ïoannis 4:12, la thoh kumne: Hato me kham khraw ma me ban ïa u kpa jong ngi u Jakob, uba la ai ha ngi ïa kane ka pukhri? Ka la kylli kumta ïa u Jisu. Kata ka jingkylli ka la pynlong ïa u Jisu ba un jubab ha ka ba ka um kaba u Jisu u tyrwa ka ïapher na ka um bam um dih kaba ngi pyndonkam man ka sngi. Ngi pule 4:13, 14, la thoh kumne: U Jisu u la ïathuh, u la ong ha ka, u briew baroh uba dih na kane ka um un sliang pat. Hynrei uno uno ruh uban dih na kata ka um ïa kaba ngan ai ha u, un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um ïa kaba ngan ai ha u kan long ha u ka pukhri, ka um kaba kyrsoi sha ka jingim kaba bymjukut. Haba u Jisu u kren kumne, kam shym mut pat ba uno uno u briew shisien u la ngeit ha u Jisu Khrist, uta u briew un ym don shuh ka jingsliang namar kiei kiba ka jam mynsiem. Kam long kumta. Namar ka jingshisha ka long ba kum kiba ngeit, lane ha ka jingim jong ngi kiba ngeit, man ka sngi ngi dei ban ïai thngan, ngi dei ban ïai sliang ïa kane ka um kaba im. Ngi pule Mathaios 6, u Jisu u ong ba suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok ka jong U Blei. Ngi donkam ban don ka jingthrang bad ka jingsliang ïa ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ïa ka jingïasyllok bad u, ban thngan ban sliang ïa ka jingkyrkhu ka jong u, ïa ka jingaiei jong u. Bad haba ngi leh kumta, ha kata ka khyllipmat la pyndap ïa ngi. Katba ngi dang thngan, ngi dang sliang ïa ka jingaiei ka jong U Blei, kata ruh yn pyndap ïa ngi ba kane ka um kaba im kan ym rngat noh na ka jingim jong ngi. Wat hapdeng jong kine ki jingpynshai, kane ka briew kam pat sngewthuh lut ïa kane ka um kaba im kaba U Jisu u tyrwa ha ka. Kumta ngi la pule ka dkhot ba 15, la thoh kumne: Kata ka briew ka la ong ha u, Ko Kynrad, to ai ha nga ïa kane ka um ba ngan ym sliang lymne wan shane ban tong. Ba dei ha kata ka por ba U Jisu u la pynkylla noh ïa ka phang jong ka jingkren. Khyndiat kynsan u la ong ha ka, To khie leit khot ïa u tnga jong pha bad to wan shane. Kata ka briew ka la ïathuh bad ka la ong, Ngam don tnga. U Jisu u ong ha ka, Pha la ong kaba dei, ngam don tnga. Naba san ngut ki tnga pha la ïoh, bad uta uba pha don mynta ruh um long u tnga jong pha. Ïa kane pha la kren kaba shisha. Pule Ïoannis lynnong ba 4, 16, 17 ki dkhot. Balei ba U Jisu u pynkylla noh ïa kata ka phang jong ka jingkren? Ngin sa peit kham shadien. Hynrei katba ngi dang pule ïa kine ki bynta, ngi shem ba kane ka briew ka la pyrshang ban buhrieh na U Jisu. Ka ong, Ngam don tnga. Ba U Jisu u la ong ba kata ka jingjubab ka long ba shisha. Balei? Namar kane ka briew ka shong bad uwei u briew um dei u tnga uba la ïathoh bad ka. Bad katkum ka rukom jong ki Jiw, lada ka briew ka don u tnga uba la ïathoh bad lada u dang im, nangta ka ïeh ïa u ka ïashong bad uwei pat u briew, ym lah ban ñiew ïa uta uba ka ïashong bad u lok jong ka. Lada buh ïa uwei u ktien, kane ka nong Samaria ka la hap ha ka pop klim. Hynrei ki paralok, nga kwah ban sangeh noh hangne mynta ban ïathuh ïa kane ka khana, namar ngin sa bteng bad ka bynta kaba ar shim taïew. Na mynta kane ka por nga kwah ba ngin ïa puson noh ïa kine ki lai tylli ki jingshisha ba ngi shem na kine ki dkhot kiba don ha kane ka jingkren. Kaba nyngkong ka long ba U Jisu u tip lut shaphang jong ngi. U tip lut shaphang jong ngi. U tip lut shaphang ka jingim ka jong ngi. Kaba nga sngewphylla haba nga pule ïa kane mynta ka long ïa ka rukom kaba U Jisu u pyndonkam ha kaba ïakren bad kane ka briew. U Jisu u la pyndonkam da ka lynti kaba jai jai, da ka lynti kaba jemnud ba ïakren bad ka. Wat la U Jisu u tip lut shaphang jong kane ka briew, u tip lut ïa ki jingdonkam kiba jylliew tam jong ka dohnud, jong ka mynsiem jong ka. U tip ba kane ka briew ka im ha ka pop, ba une u briew um dei u lok jong ka. Ka dei ka briew kaba klim. U tip, u sngewthuh bha ba ka donkam ban kylla kaba mut, ba ka donkam ïa ka jingmap. Hynrei U Jisu haba u ïakren bad ka, um shym kren beit ïa ka direct markhmat shaphang kata ka pop. Hynrei u tyrwa pynban ïa ka ïa ka lad jong ka jingpynim. Dei tang haba U Jisu u shem ba kane ka briew kam lah ban sngewthuh lut ïa ki jingmut kiba ka jingmynsiem kiba don ha u, ba u la pynkylla ïa ka phang jong ka jingkren bad ban ong shai ïa ka shaphang ka pop kaba ka don. Kumta haba u ong, to khie leit noh ban khot ïa u tnga jong pha, ka jingthmu kaba don ha U Jisu ka long ban kyrsiew ïa ka jingtiplem jong kane ka briew shaphang ki pop ki jong ka. Ba kaba sngewtynnat ka long ba wat hapdeng jong ki jingtlot ki jingduna kiba bun kiba ka don, U Jisu u tyrwa ïa kaei ba ki counsellor ki ong. Ka jingkloi ban sngewthuh, ban pdiang ïa ka jinglong ka jong ki briew kumba ki long. Ba kane ka dei ka lynti kaba U Jisu u ju ïaid. Ka dei ka rukom kaba U Jisu u pyndonkam, ka strategy kaba U Jisu u pyndonkam. Lada ngi pule ka Baibl ngin shem ba u la leh kata haba u ïakynduh ïa ki synran ha ka sngi jong ka jingmihpat. Ha kamra kaba haneng, ngi pule Ïoannis 29. Kine ki synran kiba la phet na Gethsemane, u Petros uba la len ïa u lai sien, U Jisu um shym pynkynmaw shuh, um shym ong, Petros, balei me len ïa nga lai sien? Lane balei phi phet haba ki wan ban kem ïa nga? Phi dei ki paralok kiba kumno? Um shym pynkynmaw shuh ïa kata. Haba u ïashem ïa u Sakhaios, U Jisu u tip, ngi pule Lukas 19, ba u Sakhaios u dei u briew, u nongkhrong khajna, uba bam kloh, uba bam tuh ïa ka pisa jong kiwei, uba khrong khajna palat ban ïa kaba u dei ban khrong. Hynrei u la ong shuwa, nga kwah ban leit ban bam ja ha ïing jong me Sakhaios. Bad dei ha kata ka jingkynduh ba u Sakhaios u la kylla kaba mut. Lane kumjuh ito ka kynthei kaba la kynnoh, ba la shem ïa ka ha ka por ba ka dang klim, Ïoannis lynnong ba 8. U Jisu um shym pynrem ïa ka, u ong, ngam pynrem ïa pha. Hynrei to khie leit bad wat leh pop shuh. Uta u dei U Trai jong ngi, uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei, uba sngewthuh ïa ka jinglot, ïa ka jingduna ka jong ngi. Ka dei ka kam jong u, ka dei ka lynti ka jong u, kaba u tyrwa shuwa ïa ka jingaiei, u tyrwa shuwa ïa ka jingkyrmen. Bad nga ngeit ba u kyrmen ba tang katta ka la biang ban pynkynduh ïa ki briew shaphang ka pop, shaphang ka hok bad shaphang ka jingbishar. Ka jingshisha ka long, ki para bangeit, ba U Jisu u tip lut shaphang ka jingim jong nga bad jong phi ruh. Ym don kano kano, ym don kaei kaei kaba ngi lah ban buhrieh na ka jingtip jong u, kaba ngi lah ban buhrieh na ka jingdon jong u. U nongrwai Salm u ong, A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Shano ngan leit na u Mynsiem jong me, lane shano ngan phet rieh na khmat jong me? Ha ka kitab jong me la thoh ïa ki janmiet jong nga baroh, kiba la thaw dur ïa ki ha la ka sngi ka sngi, haba ym pat la don kawei ruh na ki. Une U Blei jong ngi uba tip lut shaphang jong ngi, wat ïa ki jingmut kiba rieh kiba don ha ki jingmut jong ngi, u tip ïa kita baroh. Ki janmiet jong ngi ki don ha ki kitab jong u. U long kumno u klong snam jong nga, u long kumno u khlai jong nga, u liver jong nga. U Jisu u tip lut, u ïohi lut ki bynta baroh kiba shapoh. Dei na kata ka daw haba ngi pang, haba ngi shitom, ngi duwai ha u. Namar une uba thaw ïa ngi u lah ruh ban pynkhiah, ban pynthymmai met bad mynsiem. Ïa kawei pa kawei ka sngi, kawei pa kawei ka khyllipmat jong ka jingim, u tip lut. Salm 139, dkhot nyngkong 1 bad 2, dkhot kaba 7, dkhot ba 16. Nangta U Blei u ong shuh, 1 Samuel 16:7, namar U Blei um ju khmih kumba khmih u briew. Namar u briew u ïohi tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Ki paralok bad ki parabangeit, ngi lah ban don ka jingim jong ka mynnor, ka jingim kaba la leit, lehse ka jingim kaba ynda ngi pyrkhat ngi sngew babieit. Ba ngi la im jngai na U Blei, ngi leh kiei kiei kiba pynsngewsih ïa u, kiba ngim sngewsarong haba ngi pyrkhat shaphang jong ki. Ngi lah ban don kiei kiba ngi buhrieh, ki secrets kiba ngi sngew lehraiñ ban ïathuh ïa kiwei pat, ba ngi pyrkhat ba ym don ba tip ïa kita. Ka lah ban long ba ngi la leh shibun ki pop bad ki jingbymman ha ka jingim jong ngi, ba kita ki pop ki jingbymman ki pynlong ïa ngi ba ngin sngew ba ngi long ki bym bit dor, ki bym don dor shuh ban dang mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei bad ïa ka jingaiei ka jong u. Hynrei une U Jisu uba tip ïa kawei pa kawei ka bynta jong ka jingim jong ngi, u long ruh uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei, uba sngewthuh ïa ngi kumba ngi long. Kumta ha kane ka sngi, la don kiei kiei kiba ngi la buhrieh, la don kino kino kiba ngi sngew lehraiñ shaphang la ka jong ka jingim, U Jisu u tip ïa kita baroh. Kaba ngi donkam ban leh ka long ba ngin kylla kaba mut, ba ngin pan map ïa u naduh ka dohnud baroh. U kloi ban pynphai pat ïa ka jingim jong ngi, ïa ki mynsiem jong ngi. U kloi ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi na dong sha dong. Kaba ar, U Jisu u tyrwa ïa ka jingïeit kaba khlem buh kyndon. Nga sngewtynnat haba nga pule ïa ka kitab Proverb kaba 10, ka dkhot ba 12, ki ktien kiba ong kumne: Hynrei ka jingïeit ka tap ïa ka jingryngkang baroh. Ka jingïeit ka tap ïa ka jingryngkang baroh. Namar ba une U Blei jong ngi, U Trai jong ngi, u tip ïa ngi kumba ngi long. Dei na kata ka daw u tyrwa ruh ïa ngi ïa ka jingïeit kaba khlem buh kyndon. Kane ka jingïeit kaba khlem buh kyndon ka dei ka jingïeit kaba ma ngi baroh ngi thrang ha kaba jylliew tam jong ka jingim jong ngi, jong ka dohnud, jong ka mynsiem jong ngi. Namar jan baroh u briew uba don ha ka pyrthei u don kiei kiei kiba u buhrieh ha ka jingim jong u, ki secrets. Namar ka sheptieng ba la ki briew ki tip ïa kita, lehse kin sngewtynnat shuh ïa ki, kin ym leh shuh ïa ki, kin ym kren shuh ïa ki kumba ki ju leh mynno mynno. Ha U Jisu, kane ka kynthei nong Samaria ka la ïashem ïa uwei uba ïeit ïa ka. Wat haba u la tip lut ïa kiei kiei kiba jylliew, kiba buhrieh, kiba jakhlia jong ka jingim jong ka, kiei kiei baroh kiba ka kwah ban buhrieh na ka pyrthei, ïa kita u tip lut. Ka daw ba kane ka kynthei ka buhrieh namar ka sngewthuh ba ki briew kin bishar ïa ka, kin ñiewbeiñ ïa ka, ki lah ban stigmatize ïa ka, lah ban donkam da ka ktien kaba ngi pyndonkam bha ha kane ka por pandemic. Ban ïa pule ka bynta na ka ktien U Blei, ngi shem ba kata ka lah ban long ka jingshisha. Kane ka briew ka la wan ban tong um, bad ban ïashem ïa U Jisu ha kata ka pung, ha ka kynta kaba hynriew kaba long shiteng sngi. Ha ka jingshisha, ki kynthei nong Samaria, haba ki wan tong um, ki ju wan tong um ha ka por mynstep. Ym ha ka por mynsngi, ka por mynsngi dei ka por kaba kynjah. Hynrei kane ka briew ka la wan khnang kane ka por, lehse ban kiar na kiwei pat ki para kynthei jong kata ka shnong, kiba tip ïa ka jingim jong ka, ki ban beiñ, ki ban khoh, ki ban ñiewbeiñ, ki ban peitbeiñ ïa ka kum ka briew kaba lyngkar, ka briew kaba bymman. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba U Jisu u don jaka na bynta ki briew ba kum ma ka. Namar ba U Jisu um pyrkhat ïa kaei ba ka pyrthei ka kren shaphang jong ki. U Jisu u pyrkhat shaphang jong ka kum ka mynsiem kaba kordor, ka mynsiem kaba donkam ïa ka jingpynim, kaba donkam ïa ka jingsiewspah, kaba donkam ïa ka jingthaw thymmai, kaba donkam marmar ïa ka jingïeit kaba khlem buh kyndon. Ba U Jisu u don jaka na ka bynta kito baroh kiba la shah kyntait ha ka imlang sahlang. Lane kiba la shah kyntait na ki rukom kiba pyrkhing jong ka niam ka rukom. Kam pher la ngi heh ngi san ha ka ïing kaba mane ïa U Blei, kaba leit jingïaseng, ne ngi san ha ka ïing kaba dap da ki jingïaleh, ka ïing kaba don, kaba dih, kaba bang, kaba pait, kaba pra. U Jisu u sngewthuh bad u ïeit kumba ngi long. Namar ka jingïeit jong u kam dei ka jingïeit kaba don bad kyndon kaba ma ngi ki briew ngi ïeit. Ngi pule 1 Korinth 13:45, la thoh kumne: Ka jingïeit ka ïaishah slem bad ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ. Ka jingïeit kam ju leh sarong ïa lade. Kam ju pynmeng. Kam ju leh khlem akor. Kam wad tang ïa kiei kiei ruh la ka jong. Kam shait ban khih bitar. Kam tharai sniew. Kaba lai, ki para bangeit, U Jisu u tyrwa ïa ka jingkular. Ka ktien ka jong U Blei ka don shibun tylli ki jingkular. Nga la pyrshang ban peit ïa ki jingthoh commentary, ki don kiba ïapher, ki don ba ong don 3000, don 4000, haduh 5000 tylli. Ha jingshisha ym lah shuh ban ñiew tang ïa ki jingkular kiba bun kiba don ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka jingkular, ka jingkular kaba khraw, kaba long ka phang pdeng ha kaba la sdien ïa ki jingkular baroh, ka dei ka jingkular jong ka jingïeit, ka jingïeit kaba khlem buh kyndon, ka jingïeit kaba ym lah ban shemphang lut. Bad namar ba don kane ka jingïeit, kumta ka don ka jingpynim, ba don ka jingim bymjukut. Ïoannis 3:16 ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la ai noh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kumta ka jingkular ka jong U Blei ïa ka jingim bymjukut, ïa ka jingim thymmai, ïa ka um kaba im, ka mih hi na ka jingïeit jong u. Ïa kane ka nong Samaria, U Jisu u la kular ïa ka jingim kaba dap kyrhai, ka jingim kaba thymmai. Namar ki por baroh kiba nang sah jong ka jingim jong ka. Bad U Jisu um shym buh kyrpang ïa ka ba kum kane ka jingkular tang namar ki katto katne. Hynrei ka jingkular ka long namar jong kito baroh kiba kloi ban ïohsngew ïa ka jingkhot jong u. U Jisu hi u la ong ba ym dei kiba koit kiba donkam ïa u doktor, hynrei ki dei kiba pang. U la ong ruh ba u la wan khnang sha pyrthei ban wad bad ban pynim ïa kiba jah. Ba U Jisu un ym ong ïa ngi ba ngi dei ban pynkhuid shuwa ïa ka jingim shuwa ba ngin wan sha u. Namar ngin ym lah ban leh kumta da lade hi. Ngin ym lah ban leh ruh em khlem ma u. U kwah ba ngin wan sha u kumba ngi long, khnang ban ïoh ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi met bad mynsiem. Bad ha kane ka sngi u tyrwa ha ngi ïa ka jingaiei bad ïa ka jingkyrmen namar ka jingim thymmai. U tyrwa ha ngi ka um kaba im, kaba lada ngi dih, ngi shim bynta na ka, ngin ym thliang shuh lano lano ruh. Nga kwah ban kynmaw biang ïa ki ktien Jisu kiba u ong ba uno uno ruh uba dih ka um ba ngan ai ha u, un ym thliang shuh. Hynrei kata ka um kaba hapoh jong u kan kyrsoi na ka jingim jong u shabar, bad kan kyrsoi shaduh ka jingim kaba bymjukut. Nga kwah ban ïathuh shaphang kawei ka khana, lehse kaba ngi tip lang baroh, shaphang u John Newton. La kha ïa u John Newton ha London, England, ha u snem, ha u 24 tarik u July 1725. U dei u khun jong u kapten jong kawei ka jahaj ïapom jong ka ri Bilat. Naduh ka por ba u dang sdang khie samla, hadien ka jingïap jong u kpa jong u, u la bteng ïa ka kam ban trei ha ka jahaj. Bad u la trei bad uwei u kapten uba long u kapten jong ka jahaj kaba ju kit ïa ki mraw na Afrika sha kata ka pyrthei bathymmai kaba la tip kum ka ri Amerika. Une u John u tang u la ïohi lut ïa ka jinglehbeiñ ïa kine ki mraw, ïa ka jingrunar jong kito kiba rah ïa kine ki mraw. Te hynrei u la ïohi kita ruh, ong khana ba u ïalade ruh ha kawei ka sngi u la long u kapten jong kawei pat ka jahaj kaba kit ïa kine ki mraw. Bad kum kapten jong kane ka jahaj, u John Newton u ju leit da ka jahaj jong u sha ki rudriaw jong ka ri Afrika. Ynda la poi hangta, kine ki nongïalam ne ki tribal chiefs jong kawei ka kynhun jaitbynriew kin wanrah ïa ki rangbah, ïa ki kynthei kaba ki leit ban kem na kiwei pat ki jaitbynriew, naba kin die ïa ki kum ki mraw. Ynda la wanlam ïa ki, kine kiba don ha kane ka jahaj kin sa kit, kin sa thep ïa kine ki mraw hapoh ki bynta kiba shapoh jong ka jahaj, bad kin thyngian ïa ki khnang ban rung haduh kumba 60 ngut ki kynthei ne ki rangbah bad ki khynnah, nangta la teh ïa ki da ki kynjri khnang ba kin ym phet, kin ym kynthih lane kin ym pynïap ïalade. Bad ynda la kit ïa ki kumta shata sha ri Amerika, kine ki mraw ki dei ka jingim kaba jynjar, kim ïoh ka bam ka dih ba thikna, hynrei ki hap ban shong hangta ki bynta kiba shapoh jong ka jahaj. Bad ong kata khana ba ar ngut na ki 10 ngut kine ki mraw ki ju ïap ha kata ka jaka lynti ba la ju bret ïa ki sha duriaw. La don uno uno u mraw uba ki i kumba u kem pang, ïa uta ruh kin bret im im peit sha duriaw ba ïoh u pynïabit ïa ka jingpang bad kiwei pat. Bad ha kine ki por baroh, une u John Newton um shym pyni kano kano ka jingsngewsih lane ka jingsngewsih haba u ïohi ïa ka jingshah lehbeiñ, ïa ka jingshitom, ïa ka jingjynjar jong kine ki mraw. Ong kata khana ba ha ki snem kiba u dang kham khynnah, u John Newton u la ïoh ka jinghikai ba kordor, jinghikai Khristan na ka kmie jong u kaba la ïap noh ha ki por jong haba u la sdang khie samla. Hadien ka jingïap jong ka kmie jong u, une u John Newton um shym don shuh kano kano ka jingthrang ban dang bud ïa ka jinghikai jong ka kmie, ka jinghikai Khristan. U la kyntait ïa ki, u la ker na ki. Hynrei ha kawei na ki jingjia, haba u dang wan phai na Amerika, haba u dang wan phai na ka jingleit buh ïa kita ki mraw sha Amerika, u dang wan phai sha England, ha kata ka duriaw ka la khie ka eriong kaba jur. Ba kata ka eriong ka la pynkhih, ka la kynting ïa kata ka jahaj kumba kan sa ngam noh. Ba u John Newton u la sngewthuh ba kane lehse ka dei ka sngi kaba kut jong ka jingim. Ym don lad shuh ban leh kumno. Kane ka eriong ka nang jur, kaba nang ïaid ki kynta bad ki minit. Ba hapdeng jong ka jingsheptieng kaba jur, ka jingbymthikna shuh ka jingim, u John Newton u la pyrta, u la lynñiar sha U Blei, u la ong, "Ko Trai, to isynei ïa ngi." "Lord, have mercy on us." "Ko Trai, to isynei ïa ngi." Bad U Blei, nga ngeit uba ïohi ïa ka dohnud ka jong u John Newton, u la shah shkor ïa kata ka jingduwai, la ong ba u la pynjai jai ïa kata ka eriong. Bad ha kata ka jingïashem, ka jingïakynduh, u John Newton u la aiti ka jingim jong u sha U Jisu Khrist. Bad ynda u la aiti ïa ka jingim jong u sha U Jisu Khrist, ynda u la mad ïa kane ka um kaba im, ka jingim bathymmai, u sngewthuh ba u dei ban ïeh noh ïa kane ka kam kum kapten jong ka jahaj kaba kit ïa ki mraw. Namar u sngewthuh ba ka long pyrshah ïa ka jingïeit ka jong U Blei ïa ki briew baroh. Kumta u la ïeh noh ïa kata ka kam bad u la kylla long u nongtrei ha ka kam ka jong U Blei kum u pastor. Kawei na ki jingthoh kiba u la thoh ha ka journal ka jong u ha kata ka sngi hadien ba U Blei u la pynjai jai ïa ka storm, ka dei ka jingrwai kaba ma ngi baroh ngi sngewtynnat ban rwai. Ka jingrwai kaba ong, A Jingaiei Baphylla Tam, Amazing Grace, kaba ngin shem ha ka jingrwai jong ngi ka nombar kaba 381. Une u John Newton u la ïashem bad U Jisu, u la ïashem ïa ka jingim, ka jingpynim baphylla ka jong u, haba U Jisu u la thaw thymmai ïa ka jingim jong u. Ki parangmeit bad ki paralok ba ïeit, ka jingaiei ka mut ba U Blei u tyrwa ïa ngi ïa kata ka jingai kaba ha jingshisha ngim dei hok ban ïoh. Ka jingaiei ka mut ba U Blei u tyrwa ïa ngi ïa ka jingkular, ïa ka jingbymjukut, kaba la thied da ka dor kaba rem, ka snam ka jong U Jisu hi, kaba u la sim da ki pop ki jong ngi. Ba kane ka jingaiei ka dang ïai long kaba phylla. Ba kam pher ngi long ki briew kiba kumno kumno, ka long kumno ka mynnor jong ka jingim ka jong ngi, ka long kumno ka mynta jong ka jingim ka jong ngi. Lada ngi kloi ban wan sha kjat jong U Jisu Khrist, ïoh to ai ha nga ïa kane ka um kaba im, ba ngan ym sliang shuh lano lano ruh. Wat ha kane ka khyllipmat ruh ngi dang lah ban ïoh pdiang ïa kane ka jingkular jong ka jingim kaba kyrhai ha ka mynta bad ka jingim kaba bymjukut. Ki parabangeit bad ki paralok ki jong ngi, bad ki paralok ki jong nga, ngin sa bteng biang ïa ka bynta kaba ar jong kane ka jingkren ha kawei pat ka taïew. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong u. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. U Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai ba ïeit na ka bynta kane ka ktien kaba im bad kaba kordor jong me, kaba me la ai ha ngi ko Trai ba ïeit. O ngi ainguh namar me ai ngi ka lad kaba laitluid ba ngin mane, ba ngin shakri ïa me ko Trai ba ïeit. Wat la ngim ïoh ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, hynrei ngi tei ki duwan ka jong ngi ha ki ïing ki sem ka jong ngi ko Trai ba ïeit. Bad ha kane ka sngi pynkynmaw ïa ngi ko Trai ba ïeit ba me ïai tyrwa ïa kane ka um kaba im ko Trai ba ïeit. Me i ko Trai ka jingim ka jong ngi ko Trai ba ïeit. Katno ba ngi thngan, katno ba ngi sliang ko Trai ba ïeit. Me i katno ba ngi thait ba ngi jrem ko Trai ba ïeit. Katno me i ko Trai ba kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ko Trai ba ïeit, ki teh ki khuh me i ko Trai ba ïeit. Bad bunsien ki pynlong ngi ba ngin ym bang ko Trai ban mane ban shakri ïa me ha ka mynsiem bad kaba shisha ko Trai ba ïeit. Hynrei kane ka sngi me tyrwa ïa ngi ïa kane ka um kaba im ko Trai ba ïeit, ban pynjah ïa ka jingsliang ka jong ngi, ïa ka jingthngan ka jong ngi, ïa ka jinglyngngai, ka jingpisa jong ngi baroh ko Trai ba ïeit. Bad me khot ïa ngi ko Trai ba ïeit ba ngin wan sha me kumba ngi long ko Trai. Me kular ko Trai ba ïeit ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Me tip ïa ngi kumba ngi long ko Trai ba ïeit, ngim lah ban buhrieh ei ruh em na me ko Trai. Me i ki pop kiba ngi kit ha ka jingim ka jong ngi ko Trai ba ïeit. Me kloi ban kit ïa kita ruh ko Trai. Lada ngi kloi ban aiti sha me, ban phai sha me naduh ka dohnud baroh ko Trai. Ïarap ko Trai ba ïeit ïa ngi namar kata ko Trai, ba ngin sngewthuh ko Trai ïa ka jingkhot jong me, ba ngin wan sha me ko Trai ban mad ïa ka jingaiei ba phylla ka jong me, kaba la thaw thymmai ïa ki hajar bad ki phew hajar ko Trai ki briew ha kane ka pyrthei. Shah shkor ïa ka jingduwai ka jong ngi. Map bad klet ki pop ryngkang ki bun, me shem ka jingpynsngewsih ïa me. Ma ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngi la poi sha kaba wai noh kane ka jingïaseng lang ka jong ngi. Bad ha kane ka por ngin ïa rwai ïa ka jingrwai kaba 412, na kaba thymmai bad 604 na kaba rim. Long ka mon jong me, A Trai babha, ha jingim jong ngi baroh shirta. Bad hadien ba ngi la dep ïa kane ka jingrwai, ngan sa kyrpad biang ïa u pastor ban pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu pynwai. Long ka mon jong me, A Trai babha, ha jingim jong ngi baroh shirta. Ha la ka sngi to pynbeit ma me mon bakhuid jong me ba ngin ïoh leh. Long ka mon jong me ha ki jingim, ai bor ba ngin jop ha jingïaleh. Dien jait jong me ban bud katba lah, diengphna ba ïakhiat Trai ba ïoh ngi ha long ka mon jong me ha jingjynjar. Khuslai bad jingtynjuh baroh phar bad skhem ïa ngi Trai ba ïoh ngi hap duh Mynsiem jong me ïa ngi pyndap. Long ka mon jong me katba dang im ban shakri ïa me met bad mynsiem ban long ki jong me ngi da kwah eh ïarap ïa ngi Trai ba ngin ïaineh. Ka jingaiei kaba da biang jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong U Blei kaba na bymjukut, ka jingsyllok kaba shait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingkyrkhu ba la lai ha uwei U Blei, kin ïa long ryngkat bad kito baroh kiba shah shkor ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Kin long ryngkat bad kito baroh kiba khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi ha kane ka ri ka jong ngi bad ha kylleng satlak pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ruh ha la karta. Amen.